Kublai pi baro sa simpat ki viewers agani ka video ngan ni bat ngan hikai pi hagbai dei bat ki jingkylli ki badei jong ki post driver kata ki ba wan leng ba ka DSC lane MPSC department ke subaban page hai kani ka video no do ba sedang do benda kut bat lada phim pat kan mau ru page bun bun sin knang ba pin kan mau kini gide ki important question ki ba juan hai ki exams kum ha ki DSC but MPSC kabde ki post driver te session pan nada pidang dei ki ba thamai ha video bat channel jonga subha ba pin share like but subscribe na ka banta ki we pade ki khubor ha ba dei bat ki khubor like kam te mentahi kumne ngan puleno epi ya kini ki question lani ki jingkylli kaban kong hane kong kumne when your driver license expires, how long do you have to renew it? Te hadin ba ka license jong pi ka lakut te pihak ban renew hadin kat no singi. Te ka answer hang kan de ka number A hadin life ho singi. Kan mau ha hadin ba ka license jong pi ka la don kam ban renew te pihak ban renew no hapo ka life ho singi. Number 2, the only type of horn permitted on a motor vehicle is ka jaj horn yu ka ba la jubu hai ki kali hapori India kata ka ba dei a two horn electric horn a two tone electric horns ka dei ka number A ka answer ka dei number A nangta ka number 3 if you want to turn left you should begin your maneuver. If you want to turn left, you should begin your maneuver. Te hang ni lada pikwa ban pai sha kaliang left. Kaliang kadiang. Te pihak ban le kumno pihak ban sedang ya ka maneuver de ni am. Te answer hang ni kadi ka number B. Te kata from the left hand side of the road. Kata ketika maneuver mo ba pihak ban turn left lada pikwa ban le shaka left. Nangta if you wish to drive a public transport vehicle, what must be your minimum age? Lada pikwa ban nya kali transport lene kali kamai ke bagi jutip te ka tayu trai ke ba pihak ban don. Hang ni nila jutip hi ba khat prasnem shejrong nila yo ya ka epik ban nila la ban yo ya ka driving license but nilala ru ban nya ya ki public transport ndang nila yo ya ka license kata ka bomut ka answer question number 4 ka de answer number A ka de 18 ka jingkylli ka basan ngan pulai pi ka bobun hang ne di ka english mo ta sap ha records needed for private vehicles are ki records sayu ki ba ka kali private ka don kam for India ka answer hang ni kadi ka number A kata GCR insurance certificate but ka registration certificate tang kita hi ki don kam na ka private vehicles nang ta question number 6 the basic types of traffic sign in triangles gives kay kita ka sign ka ba POE ha u traffic badon ya uni u triangles di hang ni nakamta kan ni ka question number 6 kan di ka answer number D lada POE ba ha u traffic sign udon uni u sign triangles kapini ba kapini jingma lane ka answer ka di number D ka ba di word but ka question number 7 lane ka ba hinyo figure shows the mandatory sign kani ka di ka sign ang pinyu yang ni kalong ha kadu triangle kalong red color di nakamta kan ni ka question number 7 ka answer kan de ka number A gada POE berbor ya uni sign ada pilih haki shinong ki baheb nani kinong ba kata ka mumut ka sign yang ni ka de giveaway giveaway ka answer ka de number A ni pe minta ya ka jingkylli ka pra ka ba ong ne compulsory route sign are generally exhibited in what shape
de hangne ka compulsory route sign kaba ki ju tho lane ki ba ju khamwa ha ki surok ki de gi jika answer hangne ka de ka number b mo kaba de circular pin sayo i la de plate ha ki surok pin kinyu i ve ya ka sign circular lane ka sign circle. Yang number 9, no motor vehicle when towing other vehicles. Other than a triangle, a trailer or sidecar shall be driven at a speed exceeding. Jika question number 9, keong balada pi pendon kami ya ki trailer ba kui ki kali ki ba boot nadin ani ki balong kum kinja trailer pidon kam banyak ha speed ke ba no. De kani gandiga number C, answer kadi number C kabade 24 kilometers per hour. Pihak banyak hal tapi ke speed. Mata kabay shpong ni figure shows the mandatory sign kani kadi sign U. Mata PUE kum kani sign kamut kategum no. Kani kadi ka answer number A kabade hand cards prohibited. Msyak reban niat kali la PUE yakum ni sign kamut. Hakato ka cakap msyak reban niat ya ka tu ka kali ding ka shushu na ka benta ka jingkylli ka bakharway in page hangne. The temperature indicating instrument in vehicles indicates the temperature of the temperature u la da PUE have to sign have to hapo kali jungpi la da plashong PUE to sign temperature kamut ka theu ya ka temperature u the PUE hangne ka answer ka de ka number d ngan pule be tang ya ka answer mo pin sa page hi pin sa pule hi kama ka answer ka de number d ka de jacket cooling water ka theu ya ka include but ka jing dai tha jong ka cooling water la ni ka kolan ka bangi jutip nangta ka question ka bakhara the function of oil control rings is that it ka trikam ayu kani ka control rings ha ka kali ka jonga ka jongphi kani ha ka vehicles te ka jingli ka bakhara ka answer kan de ka number C kaboong prevent engine oil from going into the combustion chamber and return excess lubricating oil off the cylinder wall through the return holes in the piston to the oil pan. Ikani gandi ka answer nam ta ka jingkli ka bakhara. But ka bakhara yang ne gandi ka jingkli ka boong. The basic function of suspension is to. Ka kata ka function la ni ka jingkli kam jong une utiar ubangi jukhot suspension. Kani ka jingkli ka bakhat lai ka answer gandi ka number A kepada onggumno absorb vibration and impact force from the road surface. Unil suspension uyara ya kakali ban adjust ya kasurok lada dei babha kumut kakaliru kam ki kam sare ada dei kasurok ka basniu te uto u suspension ru uyara kumta ba kakali kanum ki pala Kabakhat sawang neng in pe, the engine oil is stored in when the engine is not running. The yak engine oil la store la ne labu hae kata ka answer ka di number A kabde oil pan. Kabakhat san tachometer in a vehicle measures. Kani ka contain tachometer kada theo ya ka A hapo ka vehicles na ne ka kali. Di nakapta ka ni ka jingli ko kasan ka answer ka di number C ka di engine. Engine RPM. Nakapta ka bakhan riu the brake pedal during ABS operation. Trikam yu ne u brake pedals hakapor badon ka ni ka ABS operation. Di ka answer hang ni kan di ka number D ka boong all of the above ka di ease push upward forcefully. Pedal stroke become longer and transmit slight kick back to the driver foot. At kabakhanyo, the basic part of the engine to which the other engine parts are attached are assembled in the dash. The kabantik ame ka answer yu kabadi jonga khanyo. Namta ka khanyo ka answer kadi ka number A kabadi cylinder block. Kabakhat pra ka jingli ka ongumno. An imbalance wheel during vehicle operations ka jingli ka bakhat pra answer kadi ka number C ka boong bounce vertically or deflect from side to side as in from front or near
Nagda ka ba khat khandai? The basic purpose of tire rotation on automobile is to kay ka kam jong ka tire ha kabagite ha kali. Nakamta ka ni ka khat khandai ka answer ka di ka number B, equalize wear. Engine misfiring is likely to result from number ka ba arpo kan di ka answer number B kabaong spark plug gaps are too wide. Ang taarpoi, what signal should you make if you are going straight across a roundabout? Di pihaban ay lani pihaban peni ka signal ayu ha kapor ba isyole se pipoy ha kishnong ba kibadon kato ka round kasurok ka ba pelun mo kasurok ka ba pelun ka bangi kot round aba di ka answer hang ni kan di ka number C kabaong nothing on entry left on exit kani ka di ka answer na pabenta ka jingkylli ka ba arpoi ditang kumtohi ha ka ba di bat kani ka khubor ngala pentip bat ngala hikai pi adu arpoi tili ki question lani ki jingkylli ha ka ba di bat post driver te nganang penmi shushu nang ni shakman ha ka ba di bat ka post driver ya yakum kini ki jingkylli iba syajwan ha ki vacancy lani ki exams kum ha ki DSC but MPSC te kermen ki page agani ka video ka jonga pin ya share like but subscribe na komenta kiwi pade ki jingkylli ki ban sa penmi ha kani ka channel ka jonga te sa sin pan nga ong yepi ya kitu ki candidates ki ban sa prepare ina komta ki exam ki prepare kamta me ha post driver lani kiwi ki post ngan sa upload lani ngan sa hikaya pi kum ki kita kita jingkylli ki ba syajwan ha ki DSC lani MPSC tetang kata hi ya menta ngan ong yepi khamta me igitu ki candidates ki ban sa yele ki exam ba prepare pen krep ba page de ki bun sinru khnang ba phin la ban kan mau ye kini ki answer ki bangala de ban hikai tetang kata hi ya ka ba menta ngan ong yepi stay safe, God bless you.